ketenga jonga kete iki phala thank you kumba kichit yang ba gade iwe ba jushin banta ha ka channel jong ba es khasen tiu yang aju khot ilidia ka baden kong nga ai ngo email iba la ai support yang ka ya ki family ki jonga mat kham tam nga ai public ya i es khasen tiu ba la lam lim ti yang share kan ka bangan poi shakan ka thong ma bangan yo ben shin banta ha ka film south bangan la ban poi dealing ba jong i ba i ai jing support yang mo kum ki bahayan ki bahasan ki palo ki palo jong de khuble shubu ki long kashan ki baju kashan yang mana ko por but naya kashan yang hala manak sin ki bangan don ki kino ki kam de kontahi ta haba phi poi ban ang ta ka film jang ka sau mo phi sngolong kum no yala di por bangan yo ban ak ka film sau yala di ngalong dia healing kon kong wa but then like dalam point tu ala long confident ala long full confident then kuntai so tenap mama tri lang bat hakano ka rukom ba phi yo ban ang ta ka film kata ke puan bang abang yo ban ak ni ka film long ba kidon ki ba phawat artis itu te ki yo iki ba pha under 20 support te ki yo yang and pha sen details ki experience tang komta ngalet kindu ki director ki producer tang komta hi ya ban select ban ya ban shimata ka ni film sound ta haba phi le ban kadu i kita mo baro te monu pat ba yalam ya phi ne phi itu lupa em ka nang yalam di kamel dole te bat image nga do i sandran nga ha po bangan net kindu ya ki ha po suara ha po osusi to nga kit bokit wiang ya phi pin salong i actress i bapa wala da phi dei actress na ka bas dang nutam de ka serial henry mata phi aban ang yang ka film jang kisau mo ta ai ken bakane ka ching trisi tong ko jong phi ai ka ching kur khu ko do i phi ba pinang bit ang biang hare ai ba ka ching im ko jong ni pan min long gi bas ngorit ta ngaru ngas ngotenat ya phi ta ai ken bakane ka ching interview ko jong ni mo kan yo ba ki video ki pai ya ni chana kin yo e bat pa kum churu ba kin na manyai khot e phi haman ki film ku be shi bon mo